Nga la buh ki nongap ha ki tynroh jong pha, ko Jerusalem. Kin ym sngap jar mynsiem lane mynmiet. Phi ki nongpynkynmaw jong U Trai, watch your time. Te Jisu u ong, Jisu u ong kren mynne. U ong ïa nga, u ong me, nangne shakhmat, trei kaba kham pher na shakhmat ruh. Tang kumno kata. Watch your time. Hynrei me pynkynmaw barabor ïa ka jingshisha. Pynkynmaw ïa ka hok ka jong nga. Kren beit tang ïa ka jingshisha, ong U Trai. Te mynne, te nga, U Trai ai ïa nga na ka dkhot ka Baibl. U Trai u ong, pule na kitab Isaïah 62 dkhot 6. Nga la buh ïa ki nongap. Ïa U Blei ka mynsiem la ïa sngewsynei. Ba nga kyrpad ïa phi, ba phin nang buh ïa ngi ha ka jingduwai. Ngi kwah ban ai the best, ba bha tam na shakhmat. Ba kata ka long ba ki mynsiem ki im. Kin im ki mynsiem. Ba ngi kiba ap ïa kane ka tynroh hangne, ngi dei tang ki nongap ktien ïa phi. Ngi dei tang ki nongap ktien ïa phi. Ngi dang don ka bor ngim don. Getting start ngim don. Kiei kiei ruh ngim don ei. Tang kawei ba ong Trai, ong kohnguh ïa nga. Kohnguh ïa nga, ong U Trai. U Trai u la ai ïa ngi ban ap ïa kane ka kper hangne. Phi i kane ka kper ka long kumne, ka kper jong ki shakri. Ka phi pule ka ktien ka jong U Blei kine ki sngi. Ngi sngewnguh ïa U Blei, ba U Blei u ïalam ïa phi man ka por sha kane ka kper jong ka jingshakri. Ïa phi pule na kane kajuh ka kitab Isaïah kaba nga ju pule ka barabor. Kata ka long na kane ka kitab Isaïah 56 dkhot kaba 7 ka ong: Ïa ki nga wallam keiñ sha u lum ba kyntang jong nga, bad ngan pynkmen ïa ki ha ka ïing ka jingduwai jong nga. Ïa ka jingainguh jong ki bad ka jingkñia jong ki yn pynïaid ha ka duwan jong nga. Namar ïa ka ïing jong nga yn khot ka ïing jingduwai ïa ki kynja bynriew baroh. Uno uno u briew ba wan ha kane ka ïing jingduwai un ym mih thylli, un da mih ryngkat ka jingkmen. Naduh ki samla, ki long kmie, ki long kpa. Ha kine ki sngi, ïa bun kine ki paralok Khristan ki ïoh khia, ki hangto ïoh khia, hangto ïoh, ngim pynskhem da pastor, ki paralok Khristan ïoh. Mas ïoh khia, hangto ki ïoh. Kita ki long kmie nongkren na thaiñ Smit na Mylliem, ki paralok Khristan. Ïa U Blei, ba U Blei ba ngi shakri u ai mynsiem ïa nga bad ïa phi. Bad ha kajuh ka por, u ong hangne, kaba nga la pule ïa phi ha kane ka kynta, ka ong ba phi ki nongpynkynmaw jong U Trai, watch on tight. Mynsngi lane mynmiet. Nga ainguh ïa U Blei. Te nga ong ïa phi, to pynkylla lut ïa nga dang shu dang lyngba kane ka lockdown. Ngim ju don jingduwai miet, ngi don shisien ha sien shi bnai. Hynrei naduh wan kane lockdown, ka jingduwai miet ka don man ka miet. Don kawei ka jingïaseng duwai kaba 9 shiteng, kan wai haduh 10. 10 shiteng. Te ka kren biang sa wei pat ka jingduwai, ba kata ka long 12 baje ne 1 baje mynmiet. Kan kut haduh 3 baje, 2 baje, 4 baje mynstep. Man pat. Te ngi sngewnguh ïa U Blei, kata kane ka mynsiem ïa nga bad ïa ngi lang kum ki nongtrei ka kam ka jong U Blei. Te ngim jop ïa u Soitan ïa ka jingduwai bad ka ktien ka jong U Blei. Ngi dang duwai mynta, Trai, ïa kine ki aiñ sorkar. Pas kane ka ong Trai ïa kine, pynkynriah. Wat shah ba kin wan hangne. Duwai jur phi. Duwai jur ïa ngi sngewbha. Khnang ba ka pyrthei kan tip kan. Wei ba U Blei ngi shakri. Peit Isaïah u kren ne, 43. 43 ka lynnong. 43 ka lynnong ka ong. Ma phi phi long ki sakhi jong nga, ong U Trai. Bad u shakri jong nga, ïa uba nga la jied, ba phin tip, ba phin ngeit ha nga. Bad sngewthuh ba nga long uta. Hashwa jong nga ym shym la thaw lei. Lane hadien jong nga ruh un ym long. Nga ma nga hi nga long U Trai. Bad nalor jong nga ym don u nongpynim. Peit sngewtynnat shisha ba ong ne. Nga la pynbna, ba nga la pynim, ba nga la pyni ruh. Bad ym pat don U Blei nongwei hapdeng jong phi. Namar kata phi long ki sakhi jong nga, ong U Trai, ba nga long U Blei. Shisha naduh ym pat long ka sngi ruh nga long uta. Te ym don uba lah ban pyllait na ka kti jong nga. Ym don uba lah pyllait ïa ngi, te tang U Trai pyllait ïa ngi. Shisha, kane ka jubab kaba wan na U Blei. Ngan trei, te uei uban khang ïa ka? Don ba lah ban khang. U Trai un pyllait na kine kiei baroh. Namar kata ka daw, to ngin skhem ngin rim. Ngi donkam ha kine ki sngi, to ai jur ba ngin long sakhi. Kum kine ki por. Shibun mynta, kumno ngin long sakhi hapdeng kaba suk. Hynrei mynta la don kane ka virus. Tang don kane ka khñiang. Ïa kynrang dien. Ba kum kane ka por ka ngin long sakhi shisha. Na bynta ka kyrteng. Na bynta ka kyrteng U Trai. Ym dei na bynta ka burom jong uno uno, ym dei na bynta ka burom jong nga, ym dei na bynta ka burom jong uno uno, hynrei na bynta ka kyrteng U Trai. Amen. Mynta ngin long sakhi. Ba shuwa ngin long sakhi, ai U Blei Mynsiem Bakhuid pynshlei ïa phi. U pynshlei ïa nga. Nangne katba nga dang duwai mynne nga ri ma, ong U Trai. Ïa long ki pioneer. Ki pioneer sngap. Oh, Soitan. Ong U Trai ïa nga, ïa long ki pioneer. Pioneer ki. Pioneer. Sngewtynnat ïa ka ktien ïa U Blei ka pynskhem ki. Nga pang ba haba don ka jingthoh ïa ka ktien ïa U Blei sngap. Kitab Jeremiah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18. Ka khyndai, ar tylli. Namar ha khmih, sngap. Namar ha khmih, ha kane ka sngi nga la pynlong ïa me ka shnong ba la kerkut bad u pioneer, ba ki kynroh rnong pyrshah ïa ka ri baroh, pyrshah ïa ki syiem Judea, pyrshah ïa ki rangbah jong ka, pyrshah ïa ki lyngdoh jong ka, bad pyrshah ïa ki briew jong ka ri. Kite kin ïaleh pyrshah ïa me, hynrei kin ym lah ïa me, naba nga long ryngkat bad me, ban pynlait ïa me, ong U Trai. Te mynta ngi shakri ïa U Blei khlem jingsheptieng. Ngi shakri ïa U Blei ban long kita ki pioneer, ki samla, phi ki long ki, phi ki long pa. Mynta kum ong Jeremiah, mynta U Blei u sei ïa ki Khristan Meghalaya kita ki pioneer. Ki nongbud jong U Trai kim dei u khawei. Te ba long kiba shlur. Te Jeremiah u kren ne u ong, kumno ngan nud ban phla ba ngan ong khyndiat. U Trai u ong ïa u Jeremiah u ong kumne. Kumno ngan ong khyndiat. Naba ha ki nonglong kaba nga phah ïa me ban leh. Ken. Bad kaei kaba ngan hukum ïa me ban kren ken. Wat sheptieng na bynta jong ki. Naba nga long lem bad me. Bad ban pynlait ïa me, ong U Trai. Amen. Jisu ba ïeit u la ai kane ka jubab ïa nga. Jingkhot jong u kata ka long, to ngi long kita ki pioneer. Ba ïa nga kaba eh. Ka ksuid ka wan nangta ka shi kynjat ka phet ka ksuid. Ka wan ka dia ka kynjat. Ka wan ka kbat ka thung ka khlieh. Phet ka ksuid ka phet. Wan hadien ka shilem tu ka phet. Shad ka bor Blei. Thu, persan ni phet ka ksuid ka phet. Nangta ki kwah ïa phi. Ki para bangeit jong nga ha U Trai. Te teng teng ka daw. Te ju wan jong phi sha ka jaka kaba ong Isaïah. Ba phi wanlam ïa phi ha ka ïing jingduwai. Ba phi wanrah ka burom. U Blei u ai ïa phi ka bor. Phi mih nangne, phi nang ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkmen. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi duwai ba U Blei un nang pynshlei ïa phi. Mo, ba phi mih nangne phin ïoh jingpynshlei. Kata ba phi wan nangne phin ïoh jingpynshlei. Wan ki church ki trei kaba ju oi ki snem la deh. Dem ne, nga ju ong ïa kita. Ïa ba ju ong ne. Ba sa ong ïa phi, ba ki ju wan jong phi shane, ba wan trei church ki trei. To phi wan shisien shi bnai. Te leh jam lut jam lut, wan trei church. Oh, para. Para la wi, para tu si. Kata kine ki samla. Te lada phim ïoh wan shisien shi taïew. Wan shisien shi bnai, ym lei lei. Lane phim don por wan ha kane ka por. Ai jam lut phi wan shisien. Oh. Te ha kane ka por phi shu donkam wan recharge. Kine dei ka recharge. Recharge ngi ki long jam shisien ngi jam phi. Ki ngi ngi skhem peit mynta ka pyrthei ka long kumne. Hynrei ka jingduwai pat kam ju bakla. Ka jingduwai kam ju tlot. Hynrei ka jingduwai ka rhem ki don ka bor Blei ba ai pynsleh ïa phi. Phi wan sheptieng, wan khuslai. Mynsiem jong U Blei u ai bor ïa phi. Nang kynmaw ïa nga, kynmaw ïa ngi ha ka jingduwai. Ba ngin ïoh ban trei kham bha nangne shakhmat. Te ka bynta kaba khatduh eh. Mynne ka wan ka surprise. Mynne ka wan ka jingkren Trai mynne. Mynta u bnai October, ki jingjia kiba kham phylla shisha. Mynta u bnai October. Mynta u bnai October, ki jingjia kiba kham phylla shisha. Ki jingjia ki bym pat ju jia ha kane jong ngi kin sa jia nangne shakhmat. Ki bym pat ju jia ki nang ïai jia. Te nangta ngi mynta ngi don ha u Z, ha u Z kaba ba ngi don ha ka ïa kaba kut. Te ngi hap ïaleh te ngi. Bad mynne nga la ai kawei ka khubor shaphang ki mynsiem ki wan sha kane ka jaka, la kren shaphang ka tiket bneng. Te mynta ngi hap ïaleh ban ïoh tiket bneng. Lem tiket bneng jim long. Te mynta ha ïa ngi duwai ban ïoh tiket bneng. La ïoh pat ïoh. Oi. La ïoh pat ïoh tiket bneng. Dum shlok. Ïoh ïoh tiket bneng de. Ïoh ïoh. Ïoh ïoh. Ïa ïoh pat ïoh tiket. La thikna, la thikna. Skhem kane ka sngi. Ka tiket bneng, kata ne ka ktien ka jong U Blei. 2 Timothi, lynnong 2, ka 9 ka. Kita kiba don kata ka shap, U Trai un ïathuh ki long jingmut. Tang kiba don kata ka tiket, kaba mut ka dei ka shap jong u Mynsiem Bakhuid. Ym dei ba ong nga dei ka balang president kata snem. Shu mynta phi ong nga dei ka balang president ha ka balang Mawkhar ba ban ïong. Mynsan ïathuh bai ba ban. To biang. I Bah San Roha dei para bangeit na nongthymmai ïathuh bha. Hynrei mynta ngi kwah ba U Jisu un ïathuh ïa phi. Kata ka dei na shu ngi kwah. Ka balang ka la ïathuh ïa phi, ka la ïathuh ïa phi. Phi dei para bangeit jong ka balang Presbyterian. Phi dei balang Blei, balang Katholik. Une une balang Katholik. Balang Blei, phi balang aïu aïu ne. Hynrei nga kwah ong ïa phi, ïaleh ban ïoh tiket. Tiket. Dei ki kmie ki kpa jong u Rodi ruh, haba la ïoh tiket ha ka rapture. Kam ïa tiket naduh. Ïa kam ïa tiket naduh ban leit sha bneng. Sa em no, hiam ïa dynñiar. Thim pia da kai, thim khaw da kai. Hap pdiang Khristan dei bynriew. Ïa da daw. U Trai u ong. Phi nongpynkynmaw jong U Trai, wat sngewthaid. Nga te ngan ym sngewthaid shuh shuh. Nga te kren hap to lo wan ni sdang lo. Ko ba nga kren ke sngam lo. Ba ngan sngam ai full volume ai. Full volume. Dan kian nga terasa gunda. Haleluya.